Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kayung Bishar Meghalaya High Court hakas ngipalay kalabatha ya ka sorkar jilla bagan shim ya kilat kilenti ban khangno ya ka jaka bretnyot ka badan hamarten lada ka ne kalada smam bat lada la itu da ka wei pat ka jaka ban pendan kam na ka menta ban the ya kinyot bat ki jabo jaban kani ka jing batha jong ka High Court kala long ha kapor basong Bishar halor ka khuit ka suba bat ka jing long jingman jong ki wa ha ka jilla Nakalyang u amicus career ulapan pau baka sorkar kelas dang banshim yaki katu kan niki senjam banya da yaki wa bat ban penkhut pensuba bat kapau baka sorkar kala kendet na bathia ban le ai halor kini kiman Henry Kayung Bishar kala ong badan kam mardor banshim shu yaki senjam khamtam baka jingwan jongki nong jongok kai kala kiyo Kayung Bishar kala ong ru badan kam kerki ban pentrai kam lang yaki bor bat ban ai jingkit kle haki Henry kadai ka sorkar jilla ka bahaban pen ilenti. Shushu kala ong badai ban bu da ki jingtho ki basai ya ki ei ki bakinong wan jengok kai kila ban le bat ki ei ki bakemla. Deiru ban bu da ki dak ban khanglan ya ki nong wan kai baken let tur syajan temir jong ki wa. Bat ban khanglat ya ka jing pendon kam ya ki mar plastik bat ki wei ki jingsong. Lada ka sorkar kas ngaudan kam kadai banbu daki breu haki jaka laki dai ki traishnong ni ki bawan kai kimla ban pendan kam ya ki plastik bat ki we nalor kata Kayung Bishar kala kadau baki babun teli ki wa kamtam kitu ki batut leng ba ka shilong bat nong stain ki don kam ya ka jing pen khem kat ba kitu ki basong basa hajan ki wa ki dai ban yo ya ka om na ki wa dai ru ban ai jing tip chaki halor ki ei ki bakila ban le bat ki ei ki bakim dai ban le hajan ki wa Kayung Bishar kala ong bagi senjam badai ban shem ken hab ban long na ka banta ban penne ban yada bat pen khem ya ki jingthong bat ki wei ki ken jaba em ki badan hakiwa Shushu kumbala ai jing modau amicus career haki jaka jingok kai ki bakongsan dei ban bu de ki jingtho ban kedeu ki ei ki bala ban le bat ki ei ki bala mana Lai jing mutru badai ban khot langi ki traishnong ban pet bakan don ke jing buat renti ya ki kendon bat hap ru ban thok lang bat ki number na ka bantai ki tu ki badan kam jingeram Kayung Bishar kala ong ru bakan bahai lada pendon kam de ki traishnong namar kane kan yarap ha ka jingada bat ka jing penne pensa ya ka mariang Ka sorkar jella kala ban perkhan ban ai da ka kenja jing siu syaki ni ki traishnong ki bayadon benta Kayung Bishar kalapan mena bakan Shong Bishar biang halor kene kamat hakalai teri ujel leo ar hajar ar pau ar.